ka Joint Action Committee dom nangchang ilaka Narpu East Jand Hill District kada wajur nang sorkar bat NH-IDCL bakin Maramot no mardor ke Surok NH-6 nadu tongseng hadu rata cira malidor namar kumba kalong menta ki Paidbah babun balang kila junjar palat manla kasengi kadhengkeli nakadaw ko jingsniu palat put joko Surok satang ki krem bahe hapreng Surok pat menta ladai kapor barang slap kalakta hadu kata-kata ka kuat ke kya juki nonglet nongwan bat ki nong shong shnong kamtam ki kena school namar ka Surok kaladap daki pum sudah na kilang jong ka Joint Action Committee na kapor kayaiban bat kentui ka NH-IDCL ban Maramot no Ïakhih ka Surok Henry ka jubab kalong bagi dang pentre ya kanela side drill bat kumta ka jingyo i jong ka JAC baka jing tre kam jongki kasuki chaba palat balada yai up hadu banadep ya kanela kamut bagi Paidbah kinyai mat i jing e hakerlet kawan nakadaw ka jing bom simkia juga NHAI pat nakilang juga JAC kadawajur baka NHAI kadai ban pendep ki krem ki thleu haki silenter ka Surok kat badang yat ka jingsna nela bat hakaju kapor ban penkloi no ban airong nang bakan pensuk ya ka let kawan juki Paidbah ong ka kruwa nauma lasting pala charman JAC ka JAC ka kerensyai balada kane ka jingdawa kam urlong Hapoh Taiew kumta kan sa simbiang ya ki Ïakhih Paidbah bom lepuk boleh kena pat yok sembroh yok kedut. Jam pum